Ka 15 tarik u Nailar 2021 kan ïai long ka sngi kaba sah jingkynmaw pateng la ka pateng ha ka history jong ka jaitbynriew Khasi. Kane ka dei ka sngi kaba ki paidbah ki la pynpaw lut ïa ka jingbitar, pynpaw lut ïa kaei kaba ka jan shapoh jong ki la bun bun snem. Namar tang iwei i jingbakla iba rit iba ka sorkar ka la leh. Bad kata ka long da kaba ka la shim ïa ka jingim jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka step jong ka 13 tarik u Nailar 2021. Ka jingshim jong ka sorkar ïa ka jingim jong u Bah Cherish, briew uba la wan ban phai noh sha la ka ïing ka sem, ban don noh bad la kiba ïing kiba sem, ban don noh ha syndah bad ki khun ki kti bad ki kurim, bad ban sdang ïa ka jingim kaba thymmai. Hooid, ki pulit ki la kynnoh ba une u nongïalam barim jong ka seng HNLC u ïadon bynta bad ki jingpynthei bom ha nongbah Shillong bad ha kiwei de ki jaka jong ka jylla. Hynrei kumba ka sorkar ka la thung ïa ka magisterial inquiry, ngim tip haduh katno kane ka jingtohkit kan lap ïa ka jingshisha. Hynrei pynban ka sur jong kiba bun kiba lang ka long ba wat lada u Bah Cherish u ïadon bynta bad kita ki jingpynthei bom, kam dei hok satia ïa ka sorkar ba kan shu phah da ki pulit ha ka por ba u dang thiah lyngngai ryngkat bad ki khun ki kti, bad kumjuh ruh ban shim ban knieh synthet ïa ka jingim ka jong u. Ki paidbah kiba bun ki la pynpaw ba ki la dei ban shu kem bad ban ai da ki paid ki jait jingshitom lada u don kti shisha kumba la kynnoh da ki pulit. Kiwei ki jylla bad ka ri India baroh kawei ka pynher ïa ki lama lairong ha ki bynta bapher bapher. Hynrei ka jaitbynriew ka jong ngi ka pynher ïa ka lama ïong ryngkat bad ki ummat. Kata keiñ ka jingkylli ka long ka jinglaitluid kaba kumno kum ka jaitbynriew ngi ïoh. Kyrpang ka kyrwoh sha sorkar ka long sangeh ki jingïasylla sop sop ha ka synñia, sangeh ki jingïapynïap sha kyndong kynshrot. Phi bat ïa u lakam synshar, to ïap kaba shar. Lada ki dang pdeng ïa kum kine ki jingïapynïap sop sop na sa myndong, ka por ba ka ïa ïoh lehse kan sa kylla sniew na kaba sniew sha kaba sniew tam. Ka jingbitar kan mih ha kata ka por, ïano kan kynnoh bad ïano kan kdup kti. Ki nongsynshar kiba bat ïa u lakam synshar ki hap ban sngewthuh nangne shakhmat. Kane ka khyllipmat bad ka jingduh noh ïa une u rangbah ka long ka jingduh bakhraw haduh katta katta. Hynrei nga sngew ban ong, u leit na ka sla jong pyrthei, ki nongrim bad ki kam jong u ki ïai kyrsiew pat ïa ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Kum nga ju kren na ka por sha ka por, kam dei ka kam pop bad kam dei ka sang ha ngi ïeng ban kren bad ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Leit suk Bah Che sha dwar U Blei, nang jngoh arsut ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki mat bad ki kam kiba put dak ha ki snem kiba leit noh baroh kin ym long lehnohei. Hynrei ki khun samla kin ïai pyntyllun ïa ki kam ha ka kynti kaba beit, ha ka kynti kaba shai jong ka riti synshar. Dang hap ban ïaid ban ïakhun na ka bynta ki daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Mynsiem ïeit ri, phi phrang ha ki khun ka ri, ka snam kan ïai ud. Ïa mynsiem ïeit ri ngin ïai bud. Leit suk sha dwar U Blei, nang kyrkhu ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Kane ka dei ka message kaba ngi ai na ka liang ka seng, na ka liang jong kane ka sur ki nongmawlai. Kynmaw ba U Blei uba shim, U Blei uba phah, U Blei uba shim. Hynrei ïa kane ka jingduh noh ïa u Bah Che, nga ong ba U Blei um shym la shim. Dei ka jingdkhat jubor jong no jong no. Ïa kane ngin ym lah ban pdiang. Ka jingpyntngen ïa kane ka ïing ka sem, ka khubor ka sngewlem, ngi don ryngkat bad phi ha kane ka sngi kaba mynta. Ngin ym ïehnoh ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, i Bah Che in sa nang kyrkhu lyndet ïa ka ïing, nang shu lyndet ïa ka ïing ka sem, kumjuh ruh ïa ka Bri Hynñiewtrep. Ba ka mynsiem ïeit ri ha ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep jong ngi kan ïai rhem nangne shakhmat. Wat ïa u Kesang, u foreign terrorist, ba pynïap expire na Bombay, ki dang kmen. Balei u men jong nga, balei ka APHLC ïap. Ka dang balei ka bakla, balei phim ju khot hajir ïa u, u long bakloi ban wan. Lada ka dei ban set ïa u MPDA ruh set. Lada ka dei ban set ïa u TDA ruh set. Lada phi dei ban set life imprisonment ruh set. Lada phi dei ban mut ban hang unto death ïa u ruh, lada phi ïoh klur ba biang hang, ngam shu ïa. Ko sorkar ba don burom, kane ka long ka message kaba clear. Balei phi wan siat ïap ïa u hynmen jong nga? Nalor ma ngi don tang ar ngut shipara. Mynta ki ïehnoh ïa nga marwei baroh. Phi hap shim ka jingkitkhlieh. Haduh ka sngi jingïap jong phi phi hap shim ka jingkitkhlieh. Na lade ruh ngan ym shong thait. Katba ngan nang ri mynsiem ha kane ka sla pyrthei. Nga kyrpad ruh ïa ki seng balang baroh. Nga ngeit kin ïakyrshan lang ïa nga. Kin ïa don ryngkat bad nga, ngan khot ïa ki ha kano kano ka por ba nga donkam, nga ngeit kin wan. Ngan ym shong thait, ngan ym shong lynti, lada nga shong thait kan jia pat sa kiwei kam long. Leit suk baba. Ha ka jingong doh ong la duh. Nga sah marwei. Hynrei U Blei u pynïaid ïa ka pyrshah basa jong nga, ka ïing sem jong nga ïa baroh kawei. Ka dei ka sngi kaba sah jingkynmaw. Ka dei ka por ha kaba ka jylla ka ïakhun pyrshah ïa ka jingpang COVID-19, kaba dawa ïa ka jingpynïajngai iwei ïa iwei, kaba dawa ïa ka jingpynduna ha ka jingïalum briew. Pynban ha kane ka sngi baroh kita ki la shah pynkheiñ lut namar ka jingbakla jong ki bor kiba synshar ïa kane ka jylla. Ha kane ka sngi la ïohi ba ki paidbah na kylleng da ki hajar hajar ngut ki la tuid ban leit pyntep don burom ïa une u rangbah na Mawlai Tynton Massar. U la oh dum, u la wan kah 13 tarik ïa kane ka ïing ka sem. U la wan kah ïa ka shnong Mawlai jong ngi. U la wan kah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi pait ngi pdang ka mynsiem namar jong kine ki khawpud. Para ri, nga kwah ban ong ïa phi ba kum ka kynhun hi ngi kynnoh direct ïa kine ki pulit kiba dei na kawei ka branch, nga ong ki mention noh branch. Namar ym baroh pulit uba sniew, u don hi uba bha. Nga kynmaw man hangne lada ym dei lyngba ka jingbha jong Soh M K Dkhar bad i Ai Nongrang, nga tharai wat ïa ki khun arngut ruh la impose lyngba ki section kiba pher ba pher. Ïa ki nongshong noh ngi dei ban pynrem. Ym tang da ki imlang sahlang, ka ri bad ka jaitbynriew, ka state baroh kawei ka pynrem. Ngin ym lah ban pdiang bad ngin ym shah ruh ba kane ka jingjia kan shu kut tang ba ngin ïalum ha kane ka ïing, ngin leit sha lum jingtep, ngin kren noh, em, da lei. Ka dei ka jubab jong uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew, ka jubab kaba kumno ngin ai ba khnang ba kum kane ka jingjia kan ym jia shuh. Ngam lah ban kren ban sop spaiñ ïa ka jingpait dohnud jong ki khun, jong ki kurim bad jong ki bahaïing. Ym don ba lah mano mano ban shim ïa kane ka jaka kaba la duh noh, kaba la khat jubor ïa ka jingim jong une u riew rangbah jong ka jaitbynriew. Ngim lah da lei ruh em. Ngi wan hangne tang ban ïakren, ban pynsngewlem, ban ïadon bynta bad phi. Ka pait ka mynsiem ba nga peit ïa ki khun, ïa ki bahaïing baroh, ïa ka jingshim jubor ïa ka jingim ha ka por kaba ym pat dei ka por ban leit na ka sla pyrthei. Nga sngew ba ngi kit ram ïa ka ïing ka jong phi kum ka jaitbynriew. Ngi don kaei re kaei ba ngi dei ban siew ïa ka ïing ka jong phi, ba ngin leh na ka bynta ka ïing ka jong phi na ka bynta une u riew rangbah uba la ïeng haduh kaba kut na ka bynta ka pateng kaban sa wan, na ka bynta ka mynta bad ka pateng kaban sa wan. Ym tang ki samla kiba la mih, hynrei ki longkmie ki longkpa, ki samla kynthei, ki samla shynrang ban wan ai khublei ïa une u riew rangbah. Kine ki jingjia baroh ki dei ban pynpyrkhat ïa kito baroh kiba don ha ki bor synshar, kaei kaba ki leh ha kine ki snem kiba la leit. La ki la synshar hok ne em ïa ki paidbah ka jylla? La ki paidbah kiba shah ñion, kiba shah thombor, ki la ïoh ne em ïa ka jingbishar kaba hok? Hynñiewma ka sorkar ka lah ban pyndonkam da ki bor jong ka, la ka long da ki pulit, da ki shipai ki suwar, ne da kino kino ki bor. Hynrei ïa ka bor jong u paidbah ym lah shuh ban knieh kynthet lano lano ruh. Hynrei ha kajuh ka por ruh ka long ka jingmaham ïa u paidbah Khasi Khara uba teng teng kumba ju don ba ong, u long kum u khiew phiang lane kum u khiew ammonia uba shu khlit shipor, hynrei tang hadien khyndiat por u pjah noh. Ka election sha ka snem 2023 ka la jan, kiba bun ki la pynpaw ba imat ka la dei ka por ba baroh kito kiba don kti lane kiba synshar ïa ka jylla ha kane ka kynti kaba mynta ki la dei ban shongthait noh. Hynrei kiba kum kine ki jingjia ki la jia na ka snem sha ka snem, na ka election sha kawei ka election, hynrei jingkylli kaba mih, la ki paidbah ki nang kynmaw ne em ïa ki jingjia kiba kum kine? Ne tang dei ka por election ki la klet noh ïa baroh ki issue, ïa baroh ki jingeh, ïa baroh ki jingpynkiang kiba wan kah ïa u paidbah jong ka jylla? Hooid, ka mynsiem jong u Bah Sherish ka la leit noh sha lyndet ki lyoh. Ka jingburom kaba kat kine ki hajar ngut ki wan ha kane ka sngi kan shu rung leh noh ei kumto? Ne kan ïa sah ki dak ki shin, kan ïa pynkynmaw ïa u paidbah ba bun balang ba baroh kine ki jia ki long dei namar ba ki paidbah ki jied ïa ki nongmihkhmat kiba tlot, lane ba ka jylla ka ïoh ïa ki nongsynshar kiba duna, kiba lyngkot ka jingmut ka jingpyrkhat. Baroh kane ka jingjia mynta ka sngi ka 15 tarik u Nailar 2021 ka dei ban long ka dak kaban sah kynmaw, ka dei ban long ruh ka jinghikai ïa u paidbah jong ka jylla ba u leit ban pyndonkam ïa ka hok ka jong ki kum uta u paidbah nongthep vote lane uta u paidbah uba buh ïano re ïano ha ki bor synshar.